Kaei kaba pynlong ïa ki briew ba kin jop ha ka jingim jong ki? Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. They set real goal that they can accomplish. They set real goal that they can accomplish. Ki buh shisha ïa ka thong kaba ki lah ban pyndep. They are more excited about their journey. They are more excited about their journey. Ki sngewtynnat bha ïa ka jingïaid lynti jong ki. Patience is a key to success. Patience is a key to success. Ka jingïaishah ka long u shabi sha ka jingjop. They never give up. They never give up. Kim ju kynran dien. They work very hard. They work very hard. Ki trei shitom bha. Winners never quit. Quitter never wins. Winners never quit. Quitter never wins. Kiba jop kim ju kynran dien, bad kiba kynran dien kim ju jop. Failure is the key to success. Each mistake teaches us something. Failure is the key to success. Each mistake teaches us something. Ka jingshah rem ka dei u shabi sha ka jingjop. Kawei ka jingbakla ka hikai ïa ngi shibun kiei kiei. Successful people don't fear failure but understand that it's necessary to learn and grow from. Successful people don't fear failure but understand that it's necessary to learn and grow from. Ki briew kiba jop kim ju teng ïa ka jingshah rem, hynrei ki sngewthuh ba ka long kaba donkam ban nang bad ban heh ban san nangta. It does not matter how slowly you go, as long as you do not stop. It does not matter how slowly you go, as long as you do not stop. Kam pher lada phi ïaid suki suki, katba phin ym pat sangeh. Never stop dreaming, never stop believing, never give up, never stop trying, and never stop learning. Never stop dreaming, never stop believing, never give up, never stop trying, and never stop learning. Wat ju sangeh ban phohsniew. Wat ju sangeh ban ngeit. Wat ju kynran dien. Wat ju sangeh ban pyrshang bad wat ju sangeh ban nang ban tip. If you don't give up on some things you truly believe in, you will find a way. If you don't give up on something you truly believe in, you will find a way. Lada phim kynran dien ha kiei kiei kaba phi don shisha kata ka jingngeit, phin sa shem ïa ka lynti. The ones who falls and gets up is stronger than the one who never tries. The one who falls and gets up is stronger than the one who never tries. Kito kiba hap ban khie biang ki kham khlaiñ ban ïa kito ki bym ju pyrshang. Don't let others discourage you. Don't let others discourage you. Wat ai ba kiwei kin pynduh mynsiem ïa phi. The only true failure is when we give up. The only true failure is when we give up. Ka jingrem kaba shisha ka long kaba ngi kynran dien noh. Whatever you do, remember to put God first. Whatever you do, remember to put God first. Kano kano kaba phi leh, kynmaw ban buh ïa U Blei nyngkong. Never expect anyone to give you what you want. Never expect anyone to give you what you want. Wat khmih lynti nangno nangno ban ai ïa phi ïa kaei kaba phi kwah.